bawan na kiway pat kijaka kibarwan kren idri hande pha ban pet lem no constituency la jong namar undan surok undan undan ye nam tau pai ba hai ki kren idri jai brio Henry Sultanat habarung hapenuslah kat cepapai dah kesurok rong sudah buat ngaru ngaso ngalaso dan kata kacing so Bishni mau ani tang seni penuslah balai yang bukan dia ni kane kade ke ba pi nang banjit yung nong elam bat ngaken mau ba yang teli lakat kendai terik banginam ailat ikini gijing syapen thame tam hakabor jong social media nilai ya kata ke parti ke bakaran sepang ke clean politics ngaru ladai way na kilang kenya badan lang mensyua ha ke clean politics ki on ke clean politics ke sensyar kadar ke bakhut hendai kan mau ke jingmut jongki ke ideologi jongki kamdai ke bakhut kadai ke ban yalam ni pai ba syaklau balong kum gitu kipor jinget niam ba hawa ha konstituensi jumi arjar khatra bala penungso tu bakla ya babun kibriu bat ya jinget bat kita kibriu baro kimtre syu ban sim menta ke snong gatau kila la ya lamlut ya kita kibriu syakla bat ngang apet ke jing yalam bakla jung kini giseng sima sima khamtam ke VPP ke bakam makade ke clean politics sobhakyar lailum laiwak na kini ke parti namar ngai tiang yo kailam syakla kumbai lam kiwaipa te namar takadau paipa long ki bastat long ki basyamphang namar kani ketika kenti keba pinpen i banang ni na penusla pidang buram yo nongelam bakat nongelam i sat prestun ba pikot i madu na ibadu prestun ngangai i bak lada kari kacai beliau jungi kadang buram i balai pat pin kentat ngi i ban kiwai pat ki political party kimdan nongelam hakane ka kenti mentah pipai ke kongres ru ladu nongelam pipai ke UDP ru ladu nongelam pipai ke VPP ru undan nongelam pipai baru ki political party undan nongelam deitang ke NPP badang don ni ki nongelam ki ba syamphang ki ba duna ka ktien re ki ba trai da ka kam dei nang dei pai ba niyo yau konrat sama uba jemnut uba jai uba pediang ya paro ki kenhun aba kiwan ban penslow ga jing ut jing nam ga jing e ga jungki niyo isa prestun uba smutu bakit baba ya paro kari khasi jantia namar takdau ngidang bun ki nongelam haka party NPP bat ngangapet bala pi bakla banjit ikiwai pat hakani ke MP election ka kari ga jungi ngamtip kan poi shei balai ngakran kumta namar ke jela Meghalaya barok kawai ke jela Meghalaya lada ngingi bakla banjit MP ngin jet dari MP bamdan jinge dei bat sarkar jela lada ngin jet MP bamdan jinge dei bat ke sarkar India kenmau bawat dan katulop sarkar yakin nong trai sarkar barok ngatrai tip dang yo nam yo syu namar hakne po jela Meghalaya ka jinglut habiti ban siwi ka tulop sarkar haka shibnai kalong lais pa klur tam balaring kailang bat ki pension bat kini gitai ka poi saus pa klur tam bat saus pa klur tam tang na po ka khajna bangi penmi na po Meghalaya ngin pak la ban siu tulop ikinong trai gijung ngidang don kam ban up ye ka jing yarap na po Delhi na po sarkar India tengah perkat lada ngingin du tulop kum ke jela Meghalaya lada ngin du ikijing mentoi kum ke jela Meghalaya kei ke banjai kinong yo hang ni kei banjai kinong kamai taksi ni kei banjai ki tores hang ni kelahyar kayo kakot namar bamdan kata ka flow jong ka pisah ni ka fun hakari ke jungi bat ngipet ke jinglong jingman jong ka state ke jungi hapo ke jingelam jong ke NPP House name Araja Khanyo Hakapor balong Chief Minister Dr. Mukul Sangma ka budget lene ka mang tingka jom ka jela Meghalaya barok kawai ka poi tam kumba khandai 1000 crore kendai 1000 crore ka bamut da kumnum no 100,000 crore ka poi tang ka tulop bat 100,000 ki development ba fair lesi shna shna surok wanra scheme ka ne katai namta ka kot ka khia kiwe ka jingpule education and slotanat hadin basimti ka parti NPP hadin basimti u konrat sangma bat ibadu prestun ya ka jela ka jungi nadu snam 1000 khatra ka budget ka berang sudat ban pas menhamne usnam arjar arhusau benai mach ka poi arhu nyo 1000 crore kata kate ka jingkerman ya kari ka jungi
lada pi keren sepang ka jing her dor lada jing her jongari jungi lada ka her ka budget ka mang tingka jong ka sarkar jela hangta pila ban kenno ka sarkar baka bamle hendak sotanat bahakane ka jing mang tingka jong ka sarkar jela namta kipai ba jing mentoi ba fer kapoi hadu arpunyo hajar kelur hakani ka senam bamenta bangai i baling ba ka jing mang tingka hakani ka senam ka bamenta ngai i ka babun pha ka jing penlut kalong ya ka ban ailat ya ki no ki samla ki badan sat haka kam seng kam ha ba te ba ka seng kam seng jam lajong ka bangi tip kum kita ki businesses lane kita ki entrepreneurship program ki ba fair ni don kami ki nong seng kam seng jam menta namar kum mangi keren mene shapam kata ka yok kam yok jam ka sarkar baro ka jinglai kam ha ka sarkar Meghalaya ka sisnem ka don tang kumba ar hajar teli ki pos bat ki nong wat kam wat jam ki don kumba refo hajar ha ka sisnem te ya khain la de ma fi kita bam yok kam katno te kumno ba ka sarkar kan pet kan khmi ye kum kita ka dei ling ba ki ni ki scheme ba ki project ba ki policy ba ki program ba fair ba ka jela ka jungi kan yo lese ban penbiang kamtam menwara jingirap namtaki nong sengkam sengjam lingba kani ka budget lawan ra eka CM elevate ya ka prime Meghalaya ban iki babon habaite baka kot ka khia kamtam mi jing sumar ye kilom pilot Shagaru Hills ngangong habaki nang hipai ba banjin no mi khmat balesyo ngi bisni dei nam dei dan namar takadaw ba pin kwa lang ka jingirap kumbayo Shagaru Hills snobha jiet dei MP lajong nakani ka party NPP ba ka jingirap ru kan khambuan chini u leader u batrai sitom u babha kimju kan tho dei nam dei pai ba pi pet pat yangi ka gajai menriu jungi kala herdor hadu kata pe ka jingla jongi madu prestun hadu kan ni ban pen kelador khamtam ban wala ki surok ki ba fair ki project ki scheme ba fair hak jela Meghalaya berkawai penban syachna let's say syachna dun gula fair haki social media kan dia kata ke ba kum gajat benriu ngidang duna bha hakawai te baka akor ke buram jung jaka banginang yero yu bri batrai bha nginang tan ka kejat banhiar sapo kata ke ba ngimla ban pediang kum kinang lam jong ka parti NPP sai sisien ngakentu pi baro kum kinang sosnong dang